Ko himen ko parabid. Hautrai Jisu Christ. Ka gospel mendakasni. Ka hikai yangi shapanga jingduwai jongu Jisu. O Jisu o duwai barabor. Ula duwai haupa. Watlada baulong ublay. Ula duwai haupa. Ublay upa jongu. Ula don ke jingyade badu ublay upa. But habang isngap nakane ka gospel mendagasni niosno hadu katno Jisu ujan badupa. Jisu jan badupa hadu kata bad kata ke jingjan badupa kala pelong iya u ban duwairu nagabindajan. Jisu jan badupa ujan badngi iwei pa iwer. Te Jisu ulong gabor kaba pinyakendu yangi badupa. Kalam u Jisu ngimla ban yomadupa ngimla ban jan badupa. Bad kumno u Jisu la duwai u Jisu hake jingduwai jangu ula pindon burom ya upa ula mane ya upa. Bad ham manleki jingduwai jangiru ngide ban pindon burom ya upa ngide ban mane ya upa. Haganega juk kaba menda dona ba ki buriyu ki pindon burom ya upa ki pindon burom ya ujisu ki mane ya ujisu bu na pedeng jongi ngi duwai na gabenda ki jingdon kam ba per ba ngi klet ban mane ya uble lese habangi wan duwai ngi ong ngadon kam kane katai ba ngi klet hi ban mane ya uble ngimju kindi burom ya uble ngimju pindon burom ya uble nagata ka daw kalong ka ba kongzan ya ke jingduwai ya ro ha ke jingduwai jongi bun gi briyu kim so tanat banduwai ya ro yan re hangne uji su pat uong kumno ula Sdang kumno ke jingduwai ula duwai ya ro ya upa ula duwai pindon burom ya upa don ngi chai tios ngo ki briyu ki o ngam so tanat banduwai ya ro ngako ban shu duwai jar ki duwai jar ayu ki pan ya kane ka tai na uple Kalem mane ya ubale don buon gibriyu ki pan ya kane katai. Kata ke jingduwai jongi kanam seisoh namar bale ubale udawa ya kaburom nengi. Ubale udawa ya ka jingmane jongi. Kabamod ha ke manle ki jingduwai jongi praise and worship kalong kaba kongsan. But buon gibriyu ha kane ke juk minda kis ngongia ya ka jingduwai aro ngilaban yoi kibriyu kibawan shagi retreat center kibriyu o ngam le sha retreat center namar hando kidon bungi jingduwai hallelujah takam mod kila sange ban mane ya ubale namar kim sotanat jingduwai aro tengilaban yoi bun kibriyu haba u Jisu terwa ya kane galat ban hikai ngi ban duwai don bun kibriyu kis ngungia nanta ya ka binda ba ar haga jingduwai u Jisu balengi duwai balengi lei duwai balengi one mass buon gibri ki lei duwai namar gan ban pendat ya ke jingdon kam shime jongi henry hangne u Jisu la duwai na benda kaye ban yalam yengi sha ke jingim bam jikot te minda ngi de ban kirli balenga lei duwai balenga lei shayimane balenga duwai rosary balenga puli ya ka bible Baro kini ki jingduwai kalong nagabenda ka jingim bam jikut. Ba u Jisu wong jingim bam jikut kalong ka ba kongsan hamalla ki jingduwai. Ngide min kin li alade ha ka jingduwai jongi hato ngi trang nagabenda ka jingim bam jikut ne ngi duwai ban yo jingkoi jingi ashipor jinglai luit kindiat ne ban yo ya kaspa kapeu bunsin kane kalong ka jingduwai jongi banyo jingtengan shipor arpor bon gibriu kilay duwai and reu Jisu hikai kumno ni haban duwai ban penkre nagabenda ka jingim bam jikut but nang daw Jisu batay hangi kay ka jingim bam jikut kalong ban pidiang ya upa but ban pidiang ya Jisu ban ngait ha upa but ban ngait ha Jisu kane kalong ka jingim bam jikut kabamot kibriyu kibam pediang ya upa but kibam pediang ya Jisu kim don jingim bam jikut hagane ke parte kaba menda don bon gibriyu ki duwai bon jait ki jingduwai Henry
kim ju duwai hau Jisu, kim ju duwai hau uble. Lada kim duwai hau Jisu but hau uble. Lada kim ngeit hau Jisu but uble. Ngim don jingim bam jikut. Kabamod haka parte kaba ngi im menda don bon gibri ki duwai Henry kim ju duwai nagabinda ke jingim bam jikut namar kim ju duwai lemba u Jisu. Kim ju duwai lemba uppa. Kim ju ngeit hau Jisu don bon gibri saudang jongi kim shimla ngeit hau Jisu kim shimla pediang yau Jisu Henry kidang duwai. Ki duwai ano? Ki duwai nagabinda ayu? Kim duwai nagabinda ke jingim bam jikut. Mallagi jingduwai jongi kade banyai lemba u Jisu. Mallagi jingduwai jongi kade banlong haka kerteng jongu Jisu. Habangi duwai haka kerteng jongu Jisu. Kata ke jingduwai jongi kan poi syaupa but kan salong ke jimpen kere yangi ben yo jingim bam jikut. But ngide ben sonto syai kadar ya kade benda. Nangda u Jisu udang duwai bale ula duwai ba nginyalang kawe badupa. Hangda kadon ke jingid tapmen siam. Hamalle ke jingduwai ngide ban long kumno ngide ban I tapmen siam ya upa. Ngide ban wanjan badupa. Nginyalong kawe badupa. Hamalle ke jingduwai ujisu la I tapmen siam ya upa. Badula jan badupa. Badula pelut daki kanda haga jingduwai haupa. Kadnongud na pranjongi ni itap mensiam ya upa haga jingduwai jongi. Kadno hadu kadno ngi wanjan badupa. Bunsin habang ngi wan duwai ngi wan mare ban pendap ya kerukam. Lada kad jorong kindia de jingduwai ngis ngautut. Namar ngimju don por bandrung jiliu hakata ka intimacy baduble. Ngim don kata ka jingkua ban pelud por haka jingduwai haka jingpuzon. Shizin bangi duwai ya ro bat pindon buram ya utrai. Shizin bangi lastang ban buya ka jingdumu bale nga syong hakamatu ble. Bale nga syong hakamatu Jisu. Nagabenda ka jingim bamjikut. Nangda haka ba puson ya ka jingim bamjikut. Ngirung hakata ka por. Nginyalang kawe badu ble habening. Kabenta balay jang kata ka jingduwai. Kanang pinrung jiliu yangi hakata ka intimacy bat kabening. Kane kalong kabenda kabalai jong ka jingduwai. Bon naprang jongi haka jingduwai jongi ngimju rung hakata ka jingi tap mensiam ya ublay upa badu Jisu. Shua ban poi hakata ka jinglong ngila pet jinga hay na kiyimane naga jakatuwai. Kane kalong kawai pat ka jimma kababu naprang jongi ngiyakendo. Ngimju i tap mensiam ya ublay. Ngimju puson jiliu ya ka jingi dublay. Ngimju yomad ya ka jingalong kawe badu ble met bad mensiam ha ka jingduwai namar ngidon bun jai ki jingtud ki kamat jongi ka shat keleng ka jimur jembar kha jongi ka shat keleng bad ngidang perkhat bun ki ke baro wat habangi wan duwai ka jingduwai ka binda jong ka jingduwai basau kalong kata ka jingi tap mensiam badu ble bakal pelong yangi kawe habangi yalong kawe badu ble ngin stang ban perlong ya kiwi ru kawe badngi hadin bangi mina ka jingduwai jongi ngila ban pediang ya kawe ngila ban id ya kiwe ngila ban duwai nagabenda kiwe ru haka jingduwai jongi ngide ban duwai nagabenda kawe hangni Jisu labu hakama jongi kalong ka ba kongsan ban duwai yasai nagabenda kiwe Buna pranjongi ngimju duwai yasai nagabinda keve wat yaladeru omdon por ban duwai kumno ngin duwai yasai ya kive ngimju kinmau ya kive pinban ngidang telut ya ki jingdom jimbetar persya ya kive bun sinaga jingduwai kabam mod kumbau Jisu la duwai habau la don ka jingi tap mensiam ulas tang banong kopa sumari ya kini kiba mela ai hanga Sumar yeki bakin light na ka jingma jong ka parte bakin light na ka jingsiniu katnongut na pradeng jong ingi duwai kumne ha ka jing duwai
Bonsin, ngi ut persya ye kiwe, ngi ong ulong kumne, kalong kumne, ngadon kom kaneke jinge, bad, ngi hake jingduwai, ngi perkatang yalade shimet. Egoistic prayer. Ngi duwai nagabenda, yalade nagabenda ke jingdon kam. And reu Jisu pat uduwai nagabenda kiwe. Kane kalong ka benda kaba u Jisu hikay ngi yaga jingduwai. Kaba mod, kane kalong ke jingduwai, kaba seisoh, kan penialong yangi kawai. Ngi don kam ban pynbiang yaga jingim jongi. Hake jingyade jongi badu Jisu, hake jingduwai jongi. Inangkar pad yau Jisu ban manra, kane ke jimpan syai hake jingim jongi. Kane ke jing sautu hake jingim jongi. Kanamba hake jingduwai jongi, kalong kaba seisoh, but man lagi jingduwai, ini kendo bele, bagin sautu ika jingardor jongi jingduwai, jingardor jongi jingim mensiam jongi, kalong ban poi siapa, nagabenda ke jingim bam jikut. Jisu bayin, karku kardo yangi, penslay yangi, penkantang yangi, bangin dup don kane ke jing sautu, bayar kumpa me duwai, nagabenda ke perte, nagabenda ke apostol jame, nagabenda ke jingid, bat ke jing pindon buram yau belayupa. Yarap yang ngiru ban sau kordor ya kene gerup kam pamela duai ha kajingim jongiru en yaro yau trai Jisu Christ